Awan daka otra nakut tingi ongin le sakut mentamo ai potam ta si. Jala saya ingin sabun prahi ngo terbukim saya keren re. Ya ha kong tengong apa nya prahi na iti dah jismi knemo amat bisa teh nya. Ibalai porken. Kum kita motor kat tulai kikat tam poi sesei. Balayang i pat dan tang si baru tang si meden lalam. Tagan ilong merau lo jong dari. EP ki viewers ki perlu ki produk prosna. But bunsin ngi sak khen, bat ngi sak ong. Bagi dei kita kejat benriu ke baklet bit. Bat ke badom. Ngi kloi bandom, bat ngi kloi ruban blet. Kata ka dei jing sya. Pi tan ma ho snam arja kat pra. Ke jing yaki. Ya ke jing kwa ban pen ken riak no. Ya ki kar motor dan ni ki nong trei jong ka municipal nang tai napot thamyo mulong saki wei pat ki jaka. Sorka. Kalau klan haduk kata-kata. Pat kasur jong pat ba kalong ka klan bor haduk kata-kata tu kepor. Henry ke jingkli kalong syai ki jangan. Pat balai hatu ngilak klet ya kan ni ke bentah. Hatu ita ijing penbit jong ka sorka. Pan ong ban pen keriak no next week. Pan pen keriak no la syam penai. Pat pen keriak no hagawai pat kesni. Hatu ngin syuhun no ya kata. Kat haduk mentah saus dan kan pat boy syai-syai. Mentah lelai ngiyo i bat ngisaki. Palak temu sunan mertei takayin pakidulan. Kebat nyau malah nak bentah ke cuki. Nak kuat ban buk ni jingkeli hang ni kalong ba. Na ai piok pisah patei kata kayin kebat nyau malah nak cuki. Hatu ke jing dapram jong sorkar jalam tahap walbang. Lakum ba kapsam hajar kurur. Hatu panram nak walbang ban warak development nak bentah jongki. Dei tang ki kar motor, dei tang ki kar Punjab. Ki baduk ki bomdon yeng bomdon sen ki bomdon jaka bomdon puta hang ne pok sorsilong hang ne pok karikas. Ki babun ba ki kun kasi, ki babun ba ki pai ba nong jong jela. Ki dei ki balong homeless, ki bomdon yeng bomdon sen, bomdon jaka bomdon puta kedu belang iki. Ngiu i bani sakiru wa snam arja kat khandai. District administration jong ka riboy. Karat da ka bor. Ya kita ki nongsong dukan hapok lak umroy. Dah kata jing kenok bagi kita ki nongsong bian haga jaka soka. Hatu kita ki khar Punjab ki bersak ki besyong hati pot tham yang mulong. Hatu kita lu ki nong trei jong ka municipal. Hatu dan pedang jongki kita ki nongsong bian pedang jongki. Hatu ki lais pak sau putan ki long yeng. Baru kita ki nong trei jong ka municipal. Hatu dan pedang jongki kita ki nongsong bian ki nongwan sak bian hang ne pok kejelang ne pok sorselong jong ni. Tentu jur. Ya ka sorkar MDA. Saus nam mentah, bisa kut tang kejing eksamin, bisa kut tang kejing berngam. Lakum ukla, henry phim dat lanu. Lakum tu pi, bakal ada kapor. Penkut no, sange no ketu kejing berngam jong pi. Henry kala ada kapor phim dat no. Wanum dat syu, tangi gitu ki briu, ki bakren, nani ki bayen. Ya kan nongrim jong ka hok kejing sisa. Henry dat no, ya kini ki mat ki badon kam hadu kata-kata. Ki bakta, ya gari bekejat briu, ki bakta. Ya ke jelang hidup kau. Bat ngak kentu hang ni bat ngak ai jing mutu ke juga puan. Ya sorkar. Bak ko sorkar MDA. Saus nam. Pila sak ang ke jing top yagi. Kipat bat nong nong jelang. Mentang ai jing mutu hang ni. Sengap ha. Sim no ya kita ki nong song nong sak hate pot tham yang mulong. Badai ki staff ki jongpi. Ki nong trei jong municipal. Ra ya ki Syabadai ban rai ki ke kuatar, ke jakasong, ke jakasa nam ta jongki. Bat syemru ya kita ki nongsong, ki nongsa bian, hang tai pot tham yang mulong. Pen sitam ru ki kat komkaan, apa ki dei ki nongsong bian, kamut ki dei ki nong lek bian. But I handing over no sya ke jela Punjab. Khnang ba ki dei ki nong sensar, dan ni ki dei ki klik nong sensar na pok Punjab. Kin lek ke badon kanu ki nut ban wan ban syong ban sak bian hang ne pok ke jela ka jong ni. Sakawei ka ai ka pangakwa ban pen pau hang ne kalong ba. Nyau malah ka ye. Pi kedop i ya kini ki khar Punjab. Kat ba ya ki nong hikai ki ba i ki jong ni. Pinut ban kren tok met yaki dak apa pi be yaki bat ong yaki ban lit wat kam syaki wei bat ki jela. Ban ne ban lit sa no syaki wei ki jela. Hadu kat tapi la install. Hadu kat tapi nyau banyak ki nong hikai. Ya ki perdok ki pasnam ki jong ni. Bat dah ka ying nyau malah pi kedop i ya kini ki khar Punjab. Ki ba ngam tharai. Naka lais pak tam. Na pedang jong ki kin dei lut kita ki ban nong trei jong municipal. Na tharai don na pedang jong ki badai kita ki nong song ki nong sa pian.
Kinong wan buhay sinong bian hang nepok kejala ke jongi. Te kani ke jingkeli bat kani ke jingkerpat na kalian ke jonga. Ba ka sorkar MDA. Pidai ban perkat arsin hasyo pin sna yang tak kayeng ke ban nyau mala. Namar ba ngiso tu syai. Ba ka sorkar MDA menta. Tang hapok saus nem. Pila saram khat san hajar krul syaka wolbang. Ba ka jingkeli menta kalong. Manu ban siu. Bat nae pin siu. Ya kata gas khat san hajar krul. Kebab hipen salam ya kejela syaka wolbang. Bat ladaka jela kamla ban siu ya kanika khatsan hajar kurur syaka wolbang kabamut pindi lamno yangi kinong song jong kejela pindi tak dor yangi kinong song jong kejela tekom ki pajba ki prado ki prasnam kinong song ki ba i jong kanika kejela ladangin kendut kia manta lano pat ngin kendut kia ladangin mi sakmat ban bu jingkeli ya ka sorkar ban dawa ya ka sorkar ban pensai ha bayadai bekane lanu pat syai kalawai jonga jongpi syai kalawai ki kun ki kiti ki jongi ngabat pi ngi imsuk imsai ha pedang jing syak benda ka sorkar MDA syaka wolbang henry ki kun ki kiti ki jongi ki pateng ki ban sabut hadin ki jongi syai kalawai ki jongi ngi yu i leng bagi lat patai kubor ya uput usam ka sorkar MDA kala lilam syaka sorkar asam menta ka jing lilam jong sorkar MDA kala dai saya ka long renieng ka jonga ka jongpi linga ong bagi lak lilam ya ka long renieng ka jonga jongpi namarba ka sorkar MDA mta ka saram syaka wolbang komba khatsan hajar kurul tengka badlada ka sorkar MDA dan ka sorkar meklaya kamnak ban siu ka khatsan hajar kurul klenter automatically ka wolbang kat kamtrai yangam ya pi bat kamtam ya ka jela ka jong te syai ngin le syai ngin pai te namar kata ko ki prado ki prasna kendit menreu nang sikma bat ka sausi kalong ba nyau mala pi pentai ya ka yeng na benta ki weipat rei na benta ki prado ki prasna kita ki nong song snong ki trai mulut ki ba klam yeng klam sel ki ba wat ta ka bang ka dik kim don ben ba pai kma don bo pusi te bento yu ta development lada development kam dei na benta jonga ka jongpi kam ki prado ka dei nam ta jongpi Mentua yu kata jing panram nak wolbang katsan najam kurun tingka lada kata kam wan pura hanga hapi lane haki sinong ki thau ki jongi haki district ki jongi hari kalit penban sya ki tatu kat ni tiba manga hapi nim sew ya hap lani nim sew lapat pedia te kom kini ki AKA ka bakasor kal MDA kale kom ki pat ba nong sinong kom responsible citizen ngadon ka hok pan sinong kampen ka jing snau mong henry nakaliang me jonga ngadon ye ka hok pan kren pan bu jing keli padon pan jing sai ha ju ka pot khnang ban nakaliang jong pi pin yo ban pensai khnang ban nakaliang jong pi pin yo ban penbet da ka don ka jing bombet tinggal ngaj scam bagi prado i prasnam ki bayo snau bat ki ba pet je ka video pin snau tu pat pin pensyong nong rimha pat wat num sya thit nang ni sikma namar ba kani ka jing saram nila ban ong kani gejing syak lilam nila banong kala dei namar ba manga mapihi ngisdang bat balai ong ngisdang mangi ngimlit tabut em lada kimdon ki ba Aisyah jar sanspa ban lada kidon ki kandidat ki ba mut ban yang election ngamapi ngikeli em udon katno pisa nani udon katno kururuta nani udai ni em uhe spa ken mau katu ka siejar ni ka sanspa atu ngimyo balai ki jelamut hadu kata bat balai pi klamakor ba pi podor hadu kata kam thit tak dor ya pi ban ya kisnya dan lemba kan ka video next cam pa pin shashkor ban la don kam ya pi pin share dan pin sapriang ya ka video dan ka link ke jonga sel pa pen poi sek produk prasna ki khot jok ri bi jat video khnang bangin so thu sai ka ai ka lenti ke pengi de penyan namta pat dei ya la ka jong kalawai namta dan jela namta jonga jong pi pat namta ki khun ki ti ki jongi ki pateng ki ban sambut na din ki jongi